Ka jingkieng ïaid kali ha Larem kaba don hajan Mawthong, South West Khasi Hills District, ha ka step jong ka sngi nyngkong ka 11 tarik Lber 2024 ka la khlem noh. Katkum ba la ïohi ha ki dur, katei ka jingkieng ka la khlem noh, ka dei ka por ba ka trok Kitna Road ka dang ïaid lyngba, ha kaba ka la hap lang shapoh. Shuh shuh katkum ki dur ba la saphriang lyngba ka WhatsApp, la ïohi ba katei ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ka surok ban leit sha Pariong Shillong Nongstoiñ ka la khlem noh, ha kaba ki kali kiba thmu ban leit buh ïa ki paidbah sha ki jaka ba ki dei ban leit ki la sahkut lang ha baroh arliang jong katei ka jingkieng. La kut la ne. Ai. Hai chu her no hai. Kisa babu telem no. La wai. Bok mi ïa kali na dei ma pro. Hap murti te ka mut akut ne msaw do. Wei ka trok.